Khubor P baro Shaki Tup Khubor ka donbosco media network. Kimat bakong sanmenta ka si Shillong. Khangka Forest Department bandi mau bat siap. Jenrat bat tombor katnat KHADC yaki jingtung santali jongki santali Shillong ye. Latep dan buram yakamet upadar muk kumar tirgi SDB halat omkra Shillong. But yo jingmentoy ki Samla puli na kamat chaprang karya guidance ha nongstan. Mbak tu menta nginapai Shiki Khubor ki babnya. Kakinhun jong ki try kali bat nongnya kali jong ki himamil bat khairim local truck owner and driver association kilapen pau ye kijing benyaw ye kijing le ka sarkar Jylla limba katnat forest kabala shukhang ye ki kali kit mau kit siap ban kit ye ki mau ki siap haki babon ki benta jong ka East Khasi Hills district dakaba aidau ba ki denkam ban shim bat pindankam daki chalan. Nakalyang kinong yalam kani ka kinhun ha kajing kendo bat kilat patay Khubor ha ka santrik Nailar ha Shillong Press Club kilaong ba kani kajing le jong ka sarkar klawan ra kajing e ya ki try kali bat kinong nya kali kiba kamay man gasngi da ka bakit ya kini kimar u president jong kani ka kinhun u ba agent star kur kalang uloong kilayo jing tep ba ka sarkar kla dep ban pin bana ye ki an Henry kat bai hi kindon pat kamshim lala ban pin bana pat ba kani kajing bom pensyai jong ka sarkar klawan ra shibun kajing e ya ki try kali bat de kinong nya kat baka Forest Department klapen tray kamya ka an hadu baki brio jong kani kilawan bantalasi hadu ki parmau bat parsiap om tangkata kilabat ru yaka kali ki bakit mau bat kit siap halor kani ka jingle jong ka Forest Department na kalyang kani ka kinhun kalawere baro ki try bat nong nya kali banyakendo lang ha ka pratri Nailar ha ka shnong phanai banyakren sani halor kani ka jingle ka bami na ka jingle jong ka Forest Department bat on shemi ki rai kumno banle nang ni shakman uba agent star kur kalang ul ongru nadu menta ka santrik Nailar hadu ka pratrik lakhang ya baro ki kali kit mau bat siap ban pinpoy yakini ki mar shakal lengkish nong ka East Khasi Hills district tat hadu bandemi ka rai na ka jingelang ka banlong ha phanai ha ka pratrik Nailar kani ka jingle ka Forest Department kan sakata ya baro ki kam ki jam ki bayde ba ka jingshnayeng construction industry ha East Khasi Hills ha kini ki sngi banwan ay isim kulum ka kas kim sis pa sngi pa say om pai ba ino bendong juni kastim sis pasni katur kelapan ra kajing thun ban ha ka jo opor ka ni kajing khang kolong ba kampadan gono-gono kajing sulok bat ki try kali le bat ki driver kampadan kajing pensyai directly bat ki department bat ni leng ba ka session lene da ka bagi sulum kundo yi driver bat unda da isuan kedit Tinggalan ketua benda teligi kali kibahagi senam balada pro kidon kibah hangat tikiyo ban kem mansis di gahapan lek menyekendo ban pelaj panyaki di mentah ke ketir kiwan kelam kono kecil pentep bat ngiyo sno hoy yaki kali gijuni kibayai hado mentah kampadan ke bahasa kem tindai kidon hagi boy penting ke bentang nilai semua bagi layo kem kembasau santri kali tang belum bayar kita hadu mentang di tempat dia bani keren ma tindri mendapat niom basma ba kan nak kada kejenge ka bak hancur tingi kuat ba ngini kendo ngini lom borok ki para try kali bat ki driver ki badan yang ini kali ke bak kit ki mau bisiam ka bengi kuat ban khot dan ka thai was hasil East and West Khasi Hills, Ripoy district, bat hani ki East Khasi Hills, kiba kini hi kini ke banta ka bangi penot kam ngi pentulun yau mau yu siap. Di madarski legbagane ka rensan, di legbaga jingrap lang jompi kila patay Khubor, tingi pensno siya ka sarkar, ba ka sarkar kadai ban ala shipor lene ban khot ya kaji keren bangini penbe da kanu quality bangini ya marka sarkar ka khan yangi ka bes ka petrikam ka kup gani ka rules ka ba kalapas ka sarkar how arja rakuar kani ka Meghalaya minerals prevention of illegal mining transportation and storage rules 2022 tienre ngimtip pat ye kani ka an bakaladan ngitip tak enduk dalam mentah tak sedang banwan mankan kemudian kecing pensyai yang kanikaan kemudian kecing pensyai yang kita kali kemudian kecing pensyai yang kita driver ba
kadon kum gani ka ai ba omlong ban kit ba omlong ban ei klem kata ka chalan ki ban ai ni try par mau na ni try par siap ka bakot kum gani ka rules ye ki minor minerals ye ki border stone ki siap ba kum ta ada ibu akan di form edge kata ka chalan ka ban pun kret tinri klem ban tip pat ku pai ba bobot balang hi na kadang ki driver ba ki try kali kim dei ki briu ki ba kumun shong no ki ba tip lu ya borok ki ai ki Khubor jong Khasi Hills Autonomous District Council ki HADC kila pom bat rat naphang ye ki jingthung jingtep jong ki santali ki longyeng hashnong omlado ri bhoi district daka bakam tra yakini ki jakarep jong kini ki sanyeng kini ki santali ki yeng ki bakin thup ye ki yeng jong ka kong prin song kong brina silyang kong sling do kong ormilis lapang bat ka kong pianes silyang kila mat ye ki jing sha panjat bat sirwa e ka sep jong ki bro shirta daka jing le raha jong ki bor ka ki HADC ki bala pha e ki bre ban penjat naphang ye ki jingthung jing tap jong kini ki santali ki long yeng long sem kinong tre jong ka HADC ki badan hak tem halailat kilale ya kini ka kampenjat klem da ailat ban ye kren da kania ka jutang kani ka jingle jong ka HADC kam ya pher na ki jingle jong ki borsen shar ha Uttar Pradesh Madhya Pradesh ki bapen her kaput tang shiyo ino idao ibarit iba persha ki duk ki rangni najing thung bakong san baki bor ki chizi ki thom bat pom na phanglen ki long ki deng kwai ki ten rai kat ki so trun ki so nyam tra bat ki wi ki jing thung jing tep wat uba wet singli rong ba shnong omna do ulalingo ngan bat pe phang ya kani ki jing le jong ka district council ka bala dungkura ye kini ki long yeng ki ba lakalan nong krong khamaka shikleman kini ki long yeng ki em bat ki basa jamit ye ki kun ki ti da ka rap karang bat ki tremin sngi ban yo jan dalamit ulong kador ba shnong omna do klapen ram jor ya kani ki jing thom bor jing ki bor ka HADC ya kinong rap Nalor kata Khubor ka HADC kilayat lat nakabor shnong habaglale yakini kikam kabam jupoy perkhat bakan mi na Khubor sinshar bakinong bat yakariti ki dustur ka akor ka buram brio kini kisantali kilong yeng kilayatu hakinong tho Khubor yakijing songsi thang ba jing pangnut ka bakraw halor kani kijing shampap ka baklam poy perkhat ban yo i bakijing thung jing tep ki bakila rap shitom bat sumar sukhela bun snem kin sha pom bat sha pen klem jubor da Khubor sinshar klem tip yakadang kawai tang hapo shiklip mat uba wet singkli ulayatu baki officer katat forest ki HADC hakashitarik Nailar kilawan mi hasnong bat hukumi kinong shnong banweng ki jingthung jingtep na ki jaka baha papo upot usam jokani katat forest ki HADC Reklem da ipor AA batang hapo shisngi kila shuwan le donbor da kabapendan kam da ki ter machine ban pom bat pen klem donbor ye ki marep jengkinong shnong hakalai tarik Nailar jingthung jingtep ba ini kilong kami nong song yo pi kilamat e ga jing e menen gasngi Taruh konak siap dari reski media malah platform yang mau naman taga jing Peit ini penjulur naman taga ini gilong kini kibera sanjing kibera sa penjulur kajing wan yang kiberi konsil kasih palai shuan men shuan bana ba teu jing tong yang gitu kiberi nilai kumno yang kata kim ajibab ya ba clear tengaru ngamnang ban ya gini ki briu ki ba syong basa ani po sinong ban penbet ban pen kendur ban ramai ki kan marbale yu matang sing so ding yo por ba sing so jala cha on kata ro preng slap ki wan le don bor te ta ka ngapun pau ya kan ki sungsi ban penrem jur ba inde ki briu ki ba syong ba sa ki ba wan chuan minen mene ki de ki ba syong bala sa wela khala pun hang ne ki bat ki briu rat briu trairi hang ne te ki la tip khamha ban yanga urba syong ba wan hadin te kijing penpau ya kini kijing si bakile ya kini penjulur namar baki jak po tang nang ini kijing jing tung jing tap kum kuai kum kat kum ini kiso kipai kiyo nang ne sigi kilometer step te kile dan bor hadu kan ne hatu so tenat sebenarnya hadu ni pen penlong ya kada jing tung jing tap jing biru bakan cupom penjulur beli kim ai por bakambun le sengiru nang kasinong ngam sarai re na umtahi jong ujun na ne ujulai ke jiwan tinggi beri ujung kan ka diskonsel di bana Shillong di aisyah CFO nak tak bah puak jeng i nak tak kini ki staff bar koi jiwan tu ki pek nang ki sedang nang ne ki pek yang ne namar udot tu umau pilat nang ne wei jiwan pat kilik pek te te ngai hajan badan kanan ni jeng dan syu dia lajak sini sedang syu cuma te ki suan dia ni ki khot yang yang ikang kan sene dengan lek ke yang ne kapung jeng na kan ne ang kadai ka jong ni te ang mana ba ai bor ya yang ne ang haba kadai ka jong ni maka jaka senang te isna mang ni yang
em hindi ban kam try ka na ma ba de jong konsil ya ba kam tang ang te le kom no ha ba pi so de ka jong pi te long hi ru em tum kho kin mo ang la da ka de ka jong pi de subha ai lat yang hi mo kan bang tim pat kan dan kam ai kan dan kam ngi te nda pe la dan kan dan kam ya ka te sa sim ya ka te jong ai tong wong to o la da pi menjur na em la da ngi ai no ya pi kum kan ne ka renew ba pin renew be ya ka te ba pin renew be ya ka teng ong belengi menjur mo nam ta ka jing bhang na jing bhalang tengin menjur hi te hadin pan te wang tong en sa ai pi ka jing tha dengan sa ai na po office te pi sa wan renew be mo kong dong to ki ong ta ki he ken handrai mentapat tang si benai ne si benai tam subo nang kemasuk ma kataring lawan 4 minin klempoi perkat suwan sabadai ha por baslam ni don hasinang hi Kasalishan Shillong Province kalayam brio bat kadap da kajing sngosi bat jing pangnut ka bakraw ya kajing klat kindit jong Reverend Padar Mukkumar Turki SDB Rector Savio Generate maulai haka step jong ka South Rig Nailar haka por hinyo bejemin step Lakhayo Padar Mukkumar Turki haka khat santrik unai lo share Jharkhandai spa an ripnyo lapin kentang ling do ai u haka khat wei trik ukala ling kot share Jharkhandai spa knai pupra maula klat no haka South Rig Nailar ajar apusau haka janmit South Rig Nailar lapin mentai ka mas bukoi na ka benta ka jing jat hai ka men sim jong uni uling do Savio Generate haka babon ki pai ringet Catholic ki khat ka sensation ki Samla puli ka Generate ba kilok ki jor jong uni uling do kilawan bandwai na ka benta ka men sim jong u haka santarik u Archbishop ke Jylla nang ba Shillong Most Reverend Victor Lingdo ulalong ulingdo rangba ban pen mentai ka mas bakhui ka ba shongkun na ka benta ka min sim jo ni ulingdo ringkat ka jingsen ran lang jong bun ngut ki we pat kilingdo u Reverend Father John Zoziama Provincial ulanyo tangi ki kam bat ki jingtre jong uni ulingdo haki babun ki jaka harilom khasi kipat ringet na ki jaka ba uni ulingdo ulatre kila tu cha Savio Generate bandwai bat pen pau ye ki jing sngomo ye ki mati babha bat ki jing sneng jingkraw ki balayo ha ka jing dai bat jing kendu jongki la tep dan buram ye kemet jong u ha ka jan me jong ka santarik unailar halum jing tep halat omkra habala pendep ya ka dwai ka pirat kat kum kan yam ka rukam na ka benda ki bala klat no Stop the live stream. Stop. Kamat Chaprang Career Guidance ka penlong da ka Education Cell jong ka Khasi Students Union Nongston Circle hatpe na ka Bosco Hall DC office Nongston kila kut bat kala ai shibun ki jing mentoy ye ki Samla puli ki blawan shimenta ka jing thamu jong ka sengki SU ban penlong ye ka program kala long ban penkup ye ki Samla puli da ki jing shampang ye ki phang jing puli bat ki subject ba ki je knang bakin la ban je ye ki jing puli ba repair haki kerdan ba kham shajrong anda kila pendep ya ka class 12 Palat chis pangut ki Samla puli na kathan Nongston ki belawan management tahagani ka program lawan ai jing hikai ru da ki riu shampang resource person na kitanat repair ki bakin thup na ka legal field civil services police related forces teaching skills engineering medical bat ki we ki phang
ki Samla ki Blaiwan management ta hakani ki Jylla hakani ki jinghikai ki lapen pawe ki jing sngongu ya ki education cell jong ka KSU ki bala play ya kini ki lat kilinti ban tip jana ya ki tanat jingpuli baki thmu ban jet nakabenta ka jing embat kalawe ki jongki publicity kata media malam bagi penong hidup ni program dari ki pelong akata hukum bahkan long jai bahkan long akata hukum keba ngila atau influence na do na po kenapa imsu om basu peni tamban show kan kalau peni bagi dadal sisa ka jingmu teteng ngile ke teteng isu an peni dalam isu atman show tu yo Facebook Instagram show post kini kita ngai yu pada bana kalian yo kini Samla juga KSU kisim kia bantu. Wanra nak kaji temu babha kaji temu keba tax chai jika deh. Jadi kata mak kita kenal bah ini ka video kenal yang ini kesini tapi video aku play itu nak sekolah ini Samla KSU version kia ini ka. Ayu. Dia nak yang pulet kan umur kau alam pulet rakti dah dia. Dia. Kita kita rồi, sau đó tôi đi nạp cái quả lông nhiều quả hẹ nè, bớt ra cầm lên mình nhiều, dan nó được quả lông hẹ quả shop SP OPS nó được quả lông SP, nó được cái bayar cam như cái, apa tanah cái follower mà cái tentang cái penyarap share quả lông hẹ, jadi orang kata ini cuma. Ini lain kini para jangan bayar ini, te haju apa? Pi basong senis man Peit naik pada bisa ni, tengah ni. Peit ngai kepada pi itu ilale teng sekolah pi. Terus kamu yang Jesus Kristus pada belajar, malam dia berubah. Kaku, dia mau ubah pelan dari kesini bukan boleh. Pada itu saya bisa ya ibarat manager jong dengan strike, malah yang ada lah. But keketen dengan adik enam ramalan, but macam sapo. Pandai leh, nak sekolah sempita, biasa kita sekolah non strike. Sebagai mungkin resiko lebih parah. Dengan John Dikirto, warna hari yang cukup sensitif, askeris, kumustan, ere. Risbon, aja tapi. Tu kejaman kebakaman ki baru merama ni, hakne ka nobesni, tengah play star, yang nama pencetak yang star berani ni, tengah play ki baru star, pada ki baru ki. Perlas jana nak kui dari sun. Jadi jakarta jana kadai scenario jerwa nak sekolah sendiri nak Shillong no kan ya. Risbon. I come here. Na pedeng ki pongot ki thei bhabrio dandur ka Meghalaya ka Samla bahon nongrum kala job bat la pen pong pangsngat Miss Meghalaya arhajar arpusau bat ha ka juk ka por ka Samla lut fortunate meka dakhar kala long kala du bat yo ai ka pangsngat Miss Teen Meghalaya arhajar arpusau hakani ka limpung yakop thei bhabrio dandur bahe tam ha ka Jylla la pen long ha ka lai trik Nailar hilarity multi purpose hall ma ko siang Umentri Kanat Arts and Culture ba polling do ulalong ukongsan bat ubasan bor chulai Chairman Meghalaya Tourism Development Corporation MTDC ulawan ban pensngan bat penrehem yakani kalimpung yakop pen idur bhabreu bat kintia kamen Nalor kete ki Samla balara ki pangsngat ladu ka Samla chaival rilartang bat lili kharthang mau kila yo ra ya kekedan baar bat balai kinya khun sa ka jinga ko Miss North East arhajar arpusau ha Itanagar Arunachal Pradesh Kasamla bahun kan semi khamat ya ka Meghalaya ha ka Miss Universe India arjar arpusau bat kasamla fortunate ka bala job ya ka Miss Teen Meghalaya arjar arpusau kan mi khamat ya ka Meghalaya ha ka rensan Miss Teen Diva ha Jaipur Rajasthan ha ka Miss Teen ha ka Samla lut palikan bat kanikita nongrum kilawan ha ka kerdan ka baar bat balai Kasamla fortunate ka ba job ya ka Miss Teen kan mi khamat ya ka Meghalaya ha ka rensan Miss Teen Diva ka banlong ha Jaipur Rajasthan Kitu mentan kilong ki Khubor ki bawan shapi na ka donbosco media network